khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka jingjot rathai jong ka surok kaba pynïasoh naduh ka shnong Mawsadang haduh Tyrsad bad naduh ka shnong Nongwah Pamsanngut haduh Rampana ka la pynlong ïa ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement Tyrsad Circle kiba dap da ka jingsngewkhia ban maramot hi da lade ïa kane ka surok da kaba theh khyndew ha ki jaka kiba dap da ki thliew ki sar. Shuwa ban maramot ïa ka surok, ki dkhot ka seng hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Diktor Makhroh bad u General Secretary u Bah Swat Charles Marbaniang ki la pynlong shuwa ïa ka jingjurip khnang ban dup lap ïa ki bynta kiba la sniew jong kane ka surok. Hadien ka jingud jingnam jong ki babun balang paidbah, khamtam kito kiba im ha ka kamai kali, ki la pynsngew ha ngi kum ka seng na ka bynta ki jingeh ki jong ki ha kaba ïadei bad kane ka lynti ka syngkien. Te kum ka seng ha kane ka sngi ngi la ïakut ban ïamih paidbah na ka bynta ban ïoh ban pynbha katto katne ki jaka kiba ym long shuh ban ïaid ki kali. Te ha kane ka sngi na ka liang ka jong ngi, ngi buh ïa kane ka jingkyrpad na ka liang ka PWD department ba kan phai khmat ïa ngi, ba kan maramot mardor ïa kane ka surok khnang ba kan long ka jingsuk ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi ha kane ka area Tyrsad hi baroh kawei. Ngi i ha man la ki jaka, ki lynti ki syngkien kiba ngi kum ki paidbah kiba im hangne kiba la jot lut baroh khoit. Hynrei tang uwei ruh na ka liang jong ka department ha kine ki snem haduh kine ki khyllipmat kiba mynta ngim ïoh ei ei kita ki jingmaramot ne kita ki jingsumar kiba biang. Te kumta ngi dawa na ka liang ka seng ïa ka department ba kan bud dien ïa kane ka bynta ba kan ïoh ban pyndep noh khnang ba paidbah babun balang jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kin ïoh ka suk ka saiñ. Mar ngi shem jingeh lyngba kane ka surok, khamtam ha kiba ïakynduh ha ka pang ka shitom. Te bad kumjuh ruh ïa ki khynnah skul kiba leit skul naduh nangne shaduh sha Tyrsad area shaduh sha Lyngiong, ha ka jaka ba kin ïaid tang 5 minit ei ei, ka jingjlan ka lynti ha kane ka jingsniew jong kane ka surok ka shim por da ki 1 kynta, 1 kynta duna ei ei. Te kane ka long ka jingeh kaba ngi kum ki nongshong shnong, ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ, ki kyrpad ne ki pyni ha ngi kum ka seng ba ki shem jingeh. Te na ka liang ka jong ngi kum ka seng, kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong kaba ngi shim na ka bynta ban ïa pyntyllun lang ka roi ka par na ka bynta ki jingeh jong u paidbah. Te nangne shakhmat na ka liang ka jong ngi, ngi dang bud dien ha baroh ki bynta jong ka jingdonkam ha kaba ïadei bad ki development ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ka jingkyrpad jur ka jong ngi na ka liang jong ka seng ka long ba na ka liang ka department ba kan trei mardor noh ïa kane ka surok bad kumjuh ruh ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi kum ki MLA ba kin phai khmat sha ngi ba kin ïoh ban ïarap na ka bynta ka jingjynjar ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka lynti ka syngkien. Hooid, ki don shibun kiba na ka liang jong ka seng ba nangne shakhmat ngi dang ïaid bud dien ha ka liang ka pule ka puthi, ha ka liang ka umbam ka umdih. Hynrei kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïoh ban sdang ha kane ka sngi na ka bynta ba ngin ïoh ban maramot ïa kane ka surok khnang ba kan long ka jingsuk ïa u babun balang.